Shillong Archdiocese haka arpusau Tarik Yayong Arja Arpusan kalapha daga Kyrwoh jingpin bana Shabaro ki principal Halor ki khlidu Jongki Skul ka Balang Catholic ki pahap Shillong Archdiocese bakinom penlong skol haka arpusan Tarik Yayong Arja Arpusan kum kadak ban penpau ka Jingsngewlem Halor ka Jingkhlad no ukhlidu jong ka Balang Catholic hakaleng ka perthai Pope Francis. Kalau dan ru ke Jingkhlad bah ka sngi on tap yo Pope Francis ba baro ki parish kin penlong ya ka mas bakhoj ha ka por shipho bujemen step. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Ha ka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya